Sure ban sedang gane ke video ngashko ban penbana ba gitu giba kwa lane giba don jingmut ban apply gini ki post ki educational qualifications lane ki jingdan kam ki bakipan bat komno ban apply gini ki post la ai hakane ka video tementang inya sedang no ban ginya pen ki post iu balat ka Indian Army ka recruit mentau benai Jun arajar apoi ka kerteng jang ka post kadai soldier general duty but kadai ki women military police lani ki military police kinthai ka last date lani ka tarik ka bakhaddo ba phila ban submit ki application kadai haka arpau tarik bunai July arajar apoi mentang in pe ki details jang kani ka post soldier general duty women military police kalat shispat lagi post ka age limit kadai khatnyo snam steng hado arphoi snam bat ka sngi jang phi kadai bandai hapo kini tarik ushi tarik banai Oktober hakasnam arhajar hado shi tarik banai April arhajar saw ki physical requirements kilonggumne karniang jang phi kadai bandai shispa sanpo ar centimeters bat kito kiba apply naka northeast region ki Gorkhas bat ki Garhwalis kin dan relaxation ya ka renjang hado 100 cm ka weight lani ka jingkya jong phi pat kadiban ya ha bat ka renjang bat ka kerta jong phi kat kum ka army medical standards menta ngin pe yaki educational qualifications ki ba dan kam ba phi apply kan ka post pihak ban pendap ya ke matrik lani ka kelas 10 ke jongpi bat pihak ban pas dah ke bayo 100% ki marks aggregate bat lai persen ki marks haman ka subject ya gitu ki bale dah ka board ke ba board ya ki grading system pide banyo D grade ke badai lai persen hado 100% ha man ki subject ya ki we pat kum ki Gorkha Nepalese lani ki we ki Indian pihak ban chupas ya ka kelas 10 simple pass tigitu ki ba ya ha bat kini ki qualifications leni ki ba kwa ban apply pihak ban apply online naka website jangka Indian Army ka badai ka https joinindianarmy.nic.in bat pila ban apply nado ka handre tarik ubnai Jun arajar phoi hado arpau tarik benai Julai arjar apoi umba Julia ka official notification ka bala apply dakani ka Indian Army ngan bo ya ka link jangka hapo description jangan ka video karang ba lada phidang kwa ban pe chusho ikwi ki details phila ban pulian nakatuka official notification